Me nang pynthymmai ruh ïa ka jingim bad ka jinglong Khristan jong ngi. Dei da kajuh ka bor jong ka baptisma kaba me la ïoh pdiang da U Mynsiem Bakhuid, ba ma ngi ruh ngi khie im ha ka jingim jong ngi. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu ban shah ïa ngi ban long ki jong me. Dei ma me me la shah ïa ngi ban long ki jong me lyngba ka baptisma bakhuid. Ko Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingïeit sbun jong me. Bad ngi ïaroh ïa me, ngi pyndon burom ïa me namar ka jingngeit kaba me la ai ha ngi lyngba ka jingshah shitom jong me, lyngba ka jingïap ka jong me, lyngba ka jingmihpat ka jong me. Ngi kit halor jong ngi ko Jisu ïa kane ka bor lyngba ka baptisma kaba ngi la ïoh pdiang ha ka balang bakhuid jong me. Ko Jisu, ngi dap da ka jingkyrmen ha kaba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ka baptisma bakhuid jong me ha wah Jordan na ka kti jong u Ïoannis Baptis. Bad ha kata ka por haba me la rung ha ka wah Jordan, bad ynda me la ïoh pdiang ïa ka baptisma, ka bneng ka la plie, bad U Mynsiem Bakhuid u la wan hiar halor jong me, bad ka la sawa ïa ka sur kaba jam, une u long u Khun ba ïeit jong me, ïa uba nga sngewbha eh. Ko Jisu, ha kane ka khyllipmat, da kaba ngeit ba me long u Khun U Blei, ïa uba U Blei U Kpa u sngewbha eh, ngi kyrpad ïa me, men nang pynkyntang ïa ngi, men nang pynshlei ïa ngi. Ngi pyndon burom ïa me na ka bynta ka jingngeit kaba ngi la ïoh pdiang ha ka balang. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka balang bakhuid baroh kawei. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ki riewpaidbah baroh kiba sa tala ka pyrthei. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka balang salonsar, na kaba ngi ïoh pdiang ïa ka jingaiei kaba bun jait na ka sakramen bapher bapher. Ko Jisu, ngi ïaroh ïa me, ngi pyndon burom ïa me namar ka jingdon jong me hapdeng jong ngi. Men nang shah ïa ngi ban ïoh pdiang ïa kajuh ka bor na me mynta, ba ngin long ki khun kiba dap da ka jingkyrmen, ba ngin dup ki khun kiba ïaroh pyndon burom ïa me shi lynter ka jingim ka jong ngi. Shim ti pura ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi ko Jisu, katba ngi pyndon burom ïa me na ka bynta ka jingïeit, na ka bynta ka jingisynei, na ka bynta baroh ka jingaiei kaba me la theh halor jong ngi lyngba ka baptisma bakhuid jong me. Kyrkhu ko Trai, pynshlei ko Trai da ka bor jong me, pynshlei ko Trai da ka jingïeit jong me. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Ïaroh ïa U Kpa, ïaroh ïa U Kpa, amen. Ïaroh ïa U Kpa, ïaroh Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. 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 Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi burom jong ka baptisma bakhuid jong U Khrist, ngi nang sngewnguh ïa u namar ka jingïeit kaba u la pynpaw ha ngi lyngba kane ka baptisma. Jingïeit jong U Blei U Kpa u la pynpaw ha U Khun. Bad U Blei U Kpa u la pynshisha ba une u long U Khun ba ïeit eh jong u. Une U Khun ba ïeit eh jong u u don bad ngi mynta ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Une U Khun ba ïeit eh u la ong, nga long u kpu ba la wan hiar na bneng. Bad mynta, katba ngi dang mane ïa u ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, u dang kyrkhu ïa ngi, u dang pynshlei ïa ngi da kajuh ka jingïeit jong U Blei U Kpa. Bad lyngba jong U Jisu, ngi ruh ngi kylla long ki khun ba ïeit eh jong U Trai, ïa uba u sngewbha eh. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat, ha kaba ngi mane ïa u, ha kaba ngi pyndon burom ïa u, ha kaba ngi la shaniah tylli tyllan ïa u, ai ngin nang ïoh biang ïa baroh ka jingaiei jong ka jingïeit. Dei lyngba ka jingïeit ngi la ïoh pdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Dei lyngba ka jingaiti lut ngi la ïoh pdiang ïa U Jisu kum Nongpynim jong ngi. Ka baptisma jong ngi ruh ka long ka jingpynthymmai ïa ka jingim jong ngi. Ka baptisma jong ngi ka long ka jingpdiang pura ïa ka jingïeit jong U Jisu ha ka jingim jong ngi. Ngi dang kynmaw, U Jisu la ong ïa u Ïoannis bad Jakob, haba ka kmie ka la wan ïalam ïa ki sha u ban pan ïa ka jaka kamon bad ka diang jong u. U Jisu la ong, phi dei ban pdiang ïa kajuh ka baptisma kaba nga la ïoh pdiang. Ko hynmen ko para, ngi ki khun jong U Blei, ngi ki khun Khristan, ngi la ïoh pdiang ïa kane kajuh ka baptisma jong U Jisu. Ka baptisma jong U Jisu ka long sha ka diengphna bakhuid. Ka baptisma jong U Jisu ka dei ban ïalam ïa ngi sha ka diengphna jong u, sha ka Kalbari. Ka baptisma ka dei ban ïalam ïa ngi sha Kalbari. Ha ka baptisma jong U Jisu Khrist ka don ruh ha kajuh ka por ïa ka diengphna, ïa ka jingshah shitom. Ha kaba ngi pynthymmai ïa ka jingim jong ngi bad U Jisu, ha kaba ngi rakhe ïa ka sngi burom baptisma mynta ka sngi, to ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban pynkhreh ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi ruh, ba ngin dup ïoh pdiang ïa ka baptisma bakhuid na u, ba ngin dup long shisha ki khun kiba kloi ban ïaid lyngba kano kano ka jingeh, kano kano ka jingshitom ha ka jingim ka jong ngi. U Jisu u la ïoh pdiang ïa ka baptisma, u la ïoh ïa ka sur, ïohsngew ïa ka sur na U Blei U Kpa. Bad u la sngewthuh u dei ban pyndep janai ïa ka saiñdur ka jong U Blei U Kpa. Ngi kum ki khun jong U Blei, hato ngi kloi ne em ban pyndep ïa ka saiñdur jong U Blei U Kpa da ka jingim ka jong ngi? Haba wan ka jingma, haba wan ka jingshitom, haba wan ka jingpang, haba wan ka jingtlot, hato ngi lah ban pynïadei bad ïalade bad U Jisu sha ka baptisma jong u? Ko hynmen ko para, to ngin nang kyrpad ïa U Jisu ha kane ka khyllipmat. Ngi kiba la ïoh pdiang ïa ka baptisma bakhuid na U Jisu, ngi la ïaid wir na u bunsien, ngi la bakla ha ka lynti jong ngi. Ha ka jaka ba ngi dei ban im ha kata ka jinglong kaba khuid, bunsien ngi la pyntngit ïa ka mynsiem jong ngi. Ngi la pyntngit ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Ngi la pyntyngit ïa ki khmat jong ngi, ïa ki shkor jong ngi, ïa ki shyntur jong ngi, ïa ka met ka phad jong ngi, da kaba beh ïa ka jinglong jong kane ka pyrthei. U Jisu u la pynkyrpang ïa ngi lyngba ka baptisma jong u. Haba u Jisu u la pdiang ïa ka baptisma, u la pynkyrpang ïa lade na ka pyrthei baroh kawei, na ka jingitynnad jong ka pyrthei, na ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Hato ngi la ne em ban pynkyrpang ïa lade, ban pynkhuid ïa lade na kane ka jinglong kaba sniew baroh jong ka pyrthei? To ngin rai naduh ka dohnud, ko Trai Jisu, ngi la kwah ban long ki jong me. Ngi la kwah ban laitluid na baroh ki jingsniew. Ngi la kwah ban laitluid na baroh ka rympong jong ka pyrthei kaba ïalam ïa ngi sha ka jingjot. Ngi la kwah ban long u khun ba ïeit jong me. Bunsien ngi la klet ïa kane ka jingmaïa, ko Jisu. Lyngba ka baptisma me la pynlong ïa ngi ki khun ba ïeit jong me. Me la pynlong ïa ngi ki khun ba ïeit jong U Blei U Kpa. Hynrei namar ka jingkohnguh palat ïa ka rympong jong ka pyrthei, ngi la hiar noh na kane ka kyrdan bunsien. Ngi la shong bad ki briew, ngi la shong bad ki bymman, ngi shong bad ki jingleh sniew jong u bymman, jingmut sniew jong u bymman. Jisu, kyntiew burom ïa ngi sa shisien da kaba map lut ïa ki pop. Kumba me la ïoh ïa ka jingsait khuid lyngba ka baptisma ha wah Jordan, pynsait khuid ïa ngi na baroh jait ki pop, ba ngin long ki khun kiba khuid ban mane ïa me, ko Jisu, ban kohnguh ïa me, ko Jisu, ban sngap ïa me, ko Jisu, ban ïeit ïa me, ko Jisu, ha ka jingim ka jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi mynta. Pynkhuid ïa ngi mynta da ka bor jong me. Pynkhuid ïa ngi mynta da ka jingisynei jong me. Pynkhuid ïa ngi mynta da ka jingïeit jong me, ba ngin dup ïoh pdiang ïa ka jingpynsleh sa shisien ha ka jingim jong ngi, ban ym pura ïa kane ka jingim. Lada ngi im bad ngi ïap, ngi dei ki jong me, ko Jisu. Pynkyndang ïa ngi, ko Jisu. Pynkhuid ïa ngi, ko Jisu, na baroh jait ki jingtyngit kaba la bit ïa ngi ha ka jingim jong ngi, kaba pynsleh, kaba pynsniew ïa ngi. Ngi la hiar kyrdan bunsien na ka baptisma bakhuid jong me, Jisu. Pynthymmai ïa ka sap ka phong jong ka Mynsiem Bakhuid da ka jingpynthymmai, da ka jingpynkhuid jong me mynta. Pynkhuid dohnud jong nga, Trai Kynrad. Pynthymmai ïa ka mynsiem hapoh jong nga. Pynkhuid dohnud jong nga, Trai Kynrad. Pynthymmai ïa ka mynsiem hapoh jong nga. Wat beh noh ïa nga na khmat jong me, ko Trai. Wat weng noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga. To ai biang ha nga jingkmen jong ka jingpynim. Pynthymmai ïa ka mynsiem hapoh jong nga. Ko Jisu, dei ma me, me la pynsleh ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid. Dei da ka bor jong ka jingshah shitom jong me. Dei da ka bor jong ka jingïap jong me. Dei lyngba ka bor jong ka jingmihpat jong me, me la pynsleh ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid. Ko Jisu, wat nym shah ïa ngi ban beh noh, ban beh noh ïa u Mynsiem Bakhuid na ka jingim jong ngi. Lyngba ka jingim pathar jong ngi, lyngba ka jingbym kohnguh jong ngi, lyngba ka jingjynjar ka jong ngi, lyngba ka jingpynlong ba sniew jong ngi. Ko Jisu, bunsien kum u Syiem Saul ngi tam sneng ïa me. Bunsien ngi bret lut ïa ka jingaiei baroh kum u Judas. Bad ngi hiar noh na ka kyrdan jong ka jingkhuid bunsien. Ngi aiti ha me ko Jisu ïa ka dohnud jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi, ïa ka met ka phad jong ngi, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Me nang pynkhuid noh ko Jisu. Bad me nang bret lut noh na ngi ko Jisu ïa baroh jait ki jingjakhlia jong ka jingim jong ngi, jingjakhlia jong ka pop jong ngi, ba ngin dup lah ban ri sumar ïa u Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ngi la ïoh pdiang ïa me ha ka baptisma jong ngi. Ngi sngewnguh ïa me ko Mynsiem Bakhuid ha ka sngi jong ka baptisma jong ngi, ha kaba ngi kylla long shibynta bad ka met bad ka snam jong u Khrist, bad ngi long shibynta bad ka jingim jong u Khrist. Hynrei ngi la ïehnoh bun sien ïa kane ka kyrdan, bad ngi la pynpoi ïa lade, ngi la pynhiar kyrdan ïa lade namar ka pop jong ngi. Saiñkhuid ïa ngi Jisu. Saiñkhuid ïa ngi Jisu. Saiñkhuid ïa ngi Jisu. Pynkhuid ïa ngi Jisu. Wat nym beh noh ïa u Mynsiem napoh jong ngi, da ki kren ki khana jong ngi, da ka jinglong basniew jong ngi, da ka jingdom, da ka jingbthah jong ngi, da ka jingmlien basniew jong ngi, da ka jingtlot jong ngi. Ngi la beh noh ïa me ko Jisu. Ngi la beh noh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ngi la im tad burom bun sien. Ngi la kren tad burom bun sien. Ngi la ngop ha ki kam kiba pop jait bun sien. Map ïa ngi Jisu. Map ïa ngi Jisu. Saiñkhuid ïa ngi Jisu. Pynkhuid ïa ngi Jisu. Pynkhuid ïa ngi Jisu. Jisu ba ïeit, ngi ngeit skhem ba me don ha ngi ïa u Mynsiem Bakhuid. Ko Jisu, ai u Mynsiem uba don hapoh jong ngi un nang roi shuh shuh da ka sap ka phong jong me, ba ngin long ki nongïalap ka ktien, ba ngin long kiba rwai ba pynshlei na ka bynta ka burom jong me, ba ngin dup lah ban hikai ïa ki hynmen ki para da kane ka jingpynshlei hapoh jong me. Pynroi ïa ka jingpynshlei hapoh jong me. Pynroi ko Trai. Ko Trai Jisu, pyndima ïa ngi. Pyndima ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, pyndima ïa ngi Jisu, pyndima ïa ngi Jisu, pyndima ïa ka baptisma jong ngi Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Pyndima ïa u Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Pyndima ko Jisu, pyndima ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Ko hynmen ko para, kane ka long ka sngi ba kyrpang, ba kyrkhu na ka bynta jong ngi. Kane ka long ka sngi burom jong ka jinglong Khristan jong ngi. Ïa ka sngi ba ngi la pdiang ïa U Jisu nyngkong ha ka jingim jong ngi ha ka baptisma. Bad ngi kylla long ki khun jong U Blei. Bad U Jisu u la ong ha ka gospel jong u ïanis hi, kito kiba pdiang ïa u bad ngeit ha u kin kylla long ki khun jong U Blei. Bad kin don ha ki ïa ka bor ban long ki khun jong U Blei. Ngi don kata ka bor jong u khun jong U Blei lyngba ka jingpdiang ïa ka baptisma. Ngi don ha ngi ïa ka bor jong U Jisu ban bei ïa u bymman, ban bei ïa u ksuid, ban pynkhoit ïa kiba pang kiba shitom, ban dup im ïa ka jingim kaba khuid, ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai. Ko hynmen ko para, ngi kit halor jong ngi baroh ïa kane ka bor. Ai ha kane ka sngi ha kaba ngi mane ïa U Jisu na ka bynta ka sngi burom baptisma, ngi nang duwai ruh ha kajuh ka por ba un pyntip ma ïa U Mynsiem Bakhuid ba don hapoh jong ngi, ba ngin dup dap da ka sap ka phong. Mynta ngi long kiba tlot, ngim don kano kano ka sap ka phong. Lehse ngi don ka sap ban rwai, hynrei palat ïa kane ka sap ngim don. Hynrei haba U Mynsiem u treikam, ngin sa long nongleh kam palat, ngin sa long nongïalap, ngin sa long nongïathuhlypa, ngin sa long kiba pynim ïa kiwei, ngin sa long kiba pynkhoit ïa kiwei, ngin sa ïohi ïa ka jingïohi paw ha ka jingim jong ngi. Ngin sa sdang ban ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Ngin nang duwai ko hynmen ko para na ka bynta kane ka jingaiei. Ngin nang kyrpad ïa U Jisu, ko Jisu, pynkhie im ïa baroh ka sap ka phong kaba don ha nga, ba ngi la ïoh pdiang lyngba U Mynsiem Bakhuid, ba ngan dup long shakri ba janai, shakri ba shitrhem, ban rai ïa ka khubor ka kylleng kylleng. Ko Jisu, kumba me la batai ïa ki apostol, khie leit sa tla ka pyrthei ban ïalap ïa ka khubor babha, bad ban pynbaptis ïa baroh ki jaitbynriew. Ko Jisu ba ïeit, ai kane ka bor ka nang treikam hapoh jong ngi. Ngi don bun ki jingtlot, ngi don bun ki jingduna, ngi don bun ki jingtieng ha ka jingim jong ngi. Hynrei pyllait lut ïa ngi na baroh kine ki jingtieng, na baroh kine ki jingsniew. Ai ba ngin nang ïoh ïa ka bor jong me, ba ngin nang ïoh ïa ka jingkhuid jong me, ba ngin nang ïoh ïa ka jingisynei jong me ha ka jingim ka jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, ha kajuh ka por ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom baroh. Da ka jingngeit, ha kaba ngi rwai, ha kaba ngi duwai ha khmat jong me, ngi ngeit skhem men nang pynkhoit ïa ngi, men nang pynkhuid ïa ngi, men nang pynkyndang ïa ngi, men nang pynlong ïa ngi ki khun kiba kyndang, ki khun kiba khuid, ki khun kiba lait na ka bor, ki khun kiba don ka bor halor ki khynñiang, halor ki jingpang, halor ki jingtlot jong ka met. Shim tip pura ïa ngi ko Jisu ha kane ka khyllipmat, bad pynkhoit pynkhiah ïa ngi mynta. Men nang khner la ka kti jong me halor jong ngi, ha ka jingpang jong ngi, ha ka jingshitom jong ngi. Wan ko Trai Jisu, wan pynkhoit ïa ngi, ba ngin dup ïoh biang ïa ka burom jong me, ba ngin dup ïoh biang ïa ka bor jong me, ba ngin long ki khun jong me. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat, da ka jingngeit, ha kane ka sngi burom jong ka baptisma bakhuid jong U Jisu Khrist, duwai naduh ka dohnud. Phi kiba thiah pang ha hospital, phi kiba thiah pang ha ïing, phi kiba don ki jingtlot ba bun jait, phi kiba don bun jait ki jingpang ka jingshitom ha ka met ka phad, phi kiba don ka jingtlot ha ka jingim mynsiem jong phi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi, aiti ïa baroh kane ka jingtlot. U Jisu u don ka bor ban pynkhuid. Kane ka long ka sngi ba la pynshlei. Kane ka long ka sngi kaba khuid. Kane ka long ka sngi kaba U Trai u la ïoh pdiang ïa ka bor na bneng. Ngi ruh ngin sa ïoh pdiang ïa ka bor na bneng lada ngi duwai da ka jingngeit. Kyrpad ïa U Jisu ba un dup pynkhoit pynkhiah ïa phi na baroh jait ki jingpang, na ki jingshitom baroh, ba phin dup long kiba laitluid da ka jingisynei ka jong U Jisu. Ko Jisu, ngi aiti ha me ïa kane ka khyllipmat. Men nang khner la ka kti jong me halor jong ngi na kane ka duwan ka dupat. Men nang ktah ïa ngi, men nang pynkhoit ïa ngi. kyrta ïa phi baroh, naduh khlieh haduh kjat, na baroh jait ki jingpang kaba phi don, na ka jingpang na ka shyieng, na ka jingpang na ka thied, na ka jingpang ha ka dohmet, na ka sngi doh jong ngi, na ka jingpang ki mat, ki shkor, ki shyntur, ki ryndang, na ka jingpang ha ka shadem, ha ka klon sdang, na ka jingpang na ka sang jong phi, na ka smier jong phi, na ki kyllai jong phi, na ka jingpang na ka syngkai jong phi, na ka jingpang ha ki kti ka kjat jong phi, na ka jingpang khlak khun jong phi, na ka jinglong bym don khun, na ka jinglong ba lyngkhi jong phi. Ai U Jisu nang pyllait luid na ka jingmlien ba sniew jong phi, U Jisu nang pyllait luid na baroh ka jingsngew kut lad jong phi, U Jisu nang pyllait luid. Ai U Jisu nang kyrta ïa phi, nang pynkoit pynkhiah ïa phi na baroh jait ki cancer, ki tumor, ki ulcer, na baroh jait ki jingpang BP shini, na baroh jait ki jingpang fibroid, cancer, na baroh jait ki jingpang kaba kata ïa ka met ka phad, ïa baroh bun jait ki jingpang mat jong phi, na baroh jait ki jingpang kaba don ha ki bynta jong ka met ka phad ha u ryndang jong phi. Ai U Jisu nang pynkoit pynkhiah ïa phi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, ta ko Trai, ta ko Trai, ta ïa ngi ko Trai. Pynkhlaiñ ïa ngi ko Trai, pynkoit pynkhiah ïa ngi ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, ngi la ïoh pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngeit skhem, pan na U Jisu da ka jingngeit. Ong ïa U Jisu, Jisu, ta ïa ka met jong nga, pynkoit ïa nga. Nga ngeit skhem ba me la kyrkhu ïa i khun jong nga. U Jisu u ïaroh ïa ki briew. Haba ki la ïoh jingkoit, ka jingngeit jong phi ka la pynkoit. Ka dei ka jingngeit ka treikam. Lada phi don ka jingngeit, ka bor U Trai kan treikam mynta. Sngewnguh ïa U Jisu. Ngeit ba phi la ïoh jingkoit. Ngeit phi la laitluid. Ngeit phin long babha ha ka jingim jong phi. Da ka bor jong ka baptisma kaba don hapoh jong phi, ai U Jisu nang pynkhlaiñ ïa phi. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat ki nang duwai ruh na ka bynta ka jingisynei ka jong U Blei. Ai U Jisu nang isynei ïa ka pyrthei baroh kawei. U nang isynei ïa ka ri jong ngi, u nang isynei ïa ka jylla jong ngi, u nang isynei ïa baroh ki jaitbynriew. U Jisu nang isynei ïa baroh ki lyngdoh sablei, ki riewniam, ïa ki nongïalam balang baroh kawei. Ha kaba ngi duwai ïa ka jingisynei jong U Blei. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi ba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, wat ïalam ïa ngi sha ka jingshoi, hynrei pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por jong ngi ïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la thad na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi ba lai u mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha mon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan ban bishar ïa ki im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jong U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jingkhuid ba ïeit jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jingkhuid ba ïeit jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei jingkhuid ba ïeit jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei jingkhuid ba ïeit jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Khublei bakhuid, khublei badonbor, khublei baïong junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei badonbor, Ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi ba ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei badonbor, Ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi ba ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Jisu ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid bad ba dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. To ngin ïa duwai. A Blei, da kane ka sakramen baphylla, me la buh hapdeng jong ngi ïa ka jingkynmaw ka jingshah shitom jong me. To ïarap ïa ngi ban burom ïa ka met bad ka snam jong me, khnang ba ngin ïoh barabor ïa ki soh jong ka jingsiewspah. Me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba nyngkong kumjuh mynta barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud tam Jisu, ko Maria Kmie ka Sngewlem. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist.